Sajisin pat nga ai ko blay i ya phi baro ki ba ju sngap ba cha skor tin ka jong blay hakane ka por nga kwa ya ka ban benta naga tin nga jong blay ba kata galong na ga gospel jong Matthews lanong ga basan dekot ka ba shipho ka tin nga jong blay ka ongkum ne sup ki ba yo pen shitom naga benta ka hok na ba jong ki long ka hima ki bedeng Tongnya pet ya kana kapor ka kata ka hok bo Jisu Ukren. Tongnya pet ya kana kapor na ka juhi ka gospel. Bat ka lenong ka bakam sya khamat. Kata ka long na ka gospel jong Matius lenong ka balai dekot ka bakat lai hadu khatsan. Ka ktin ka jong blay ka ongkom ne onda kumta u Jisu ulawan na Galilea syawa Jordan ha u Yohanes ba on yo pen baptis da u Henry u Yohanes ula khang ye u daong ngadon kam ba on pen baptis ya ngadame te me wan pen ban hanga ka dekot ka bakhatsan u Jisu te ulia thu bat ula ong ha u to sya menta na ba kumne ken kalong ka badai yangi ban pendep ya ka hok barok onda kumta ula sya ya u hangning yu i baga ktinu blay ka yathu yangi baga jingpen baptis ka de kata ka jipendep ya ka hok baro ka bamut ban pendep pura ya kata ka benta ka bakum u kristan u de ban le ne ban pendep ngitip ya gana ka way ba shua bangin shim ya ka jingpen baptis nginan kam ban ngej ban priang yaw Jisu kum unong penim ya ka bangila ban shim na ka Siti ke jong Paul sing nong room lanong ba sipaur kat bakandai. Karon kami ngiban kala ka pamut na kipop baro ngila ban syam na ka kam apostol lanong ba ar lai pupra. Nanta syusyu nginan kami ngiban pelayo Jisu ba ulong unong penim ngila ban syam na ka room lanong ba sipaur dekat ba sipaur. Bat kumta hadin kita baro nginan kam ban syim sajaga rai ban syim ya ka jingpen baptis. Kata kalong ya ka bangila ban syam na ka gospel jong Matius lanong ba ar pupra dekot ka bakat kendai. Na kata ka daw ngide ban sngau thu baga step ne ka benta ka bakadu ban long u ne usenran u ne ka senran u Jisu ngide ban shim ya ka jingpen baptis da ka papengam ha ka kumta ngila ban long u ne ka senran papura jong u ladagi pa syusyu na ka ktin ka jong u blay na ka ju ka gospel u Matius lanang basan dekat besipo ka bangila dep ban pait na do basdang ngiyo i baka ktin u blay ka yathu yangi ba kita ki ba pendep ya ka hok kila ban mat ya ki jingpen shitom lagalong ka jing khanglat na ying ne ka jing syakren ben na ying ne nabar ne la ban syabe na ying ne ban syakren taj ban sak marway Henry ka we ngide ban sngau thu wat la da hadu katno kata ka jingpen shitom ngimat Henry ngin yo i ya ka jingsuk ka bau Jisu un ai hengi bat ban yo ya ka hima ki beneng ha ka khalimat bangi pediang yo u ngi i baka tu ka ju ka dekhot bat ka lenong na ka gospel jong Matius san dekhot ka ba shipho ka ya thu i ka ong suk kita ki ba sya pen shitom na ka benta ka hok na ba jongki long ka hima ki beneng na kata ka daw parlok ba i ngidon kaman sngau thu ba ka khalimat bangi pendep pat pen ko ngu ya kamon ba ka hok ka jong blay kumta ka jingsuk ka jong blay ka bada u Jisu Kris un ai hangi kan ai yangi ya kata ka jing kamen ha ka donut pat ha ka jing im jongi ba kata ka jingsuk ka bau Jisu un ai ka long junom la junom bat kam long setia kum kata ka jingsuk ka baka perthai ka ai ka balong tang sitang po ka ktin u blay ka yathu yangi syusyu na ka gospel jong Yohanes khat saw lenong dekot ka ba ar punyo ka ongkum ne u Jisu ong ya ka jingsuk nga ino happy ya ka jingsuk ka jonga nga ai happy om kumba kata ka perthai ka ai nga ai manga happy wat ki ku selai na ka doru jong pi lemne wat chepting yo i bo Jisu ukran syai ba ula ino ula ai hangi ya kata ka jingsuk kanuksa ban sngau thu ya kata ka ba u Jisu ong ula ino hangi ngan ai pi ka bai kanuksa habaki kimi ki kpa kila ai no bat ki ino
Hangi ki khun ban sanshar ya kita ki nong kenti kabala ban long ka lengkha ne ki jaka kata ka mut baya kata ka jaka ne ka lengkha kan yai long bat ba kan yai ne bet bat kita ki khun ki bala yo banta haba ka kemi kala ai ban sanshar la ne ban pet ya kata ka jaka bat ya kata ka jaka kan yai ne sa bat ki lach no satang lata kita ki khun ki dino ne ki ai shawe kum ta ki la bandu no ya ka kum juru hakan ne ka por nga kwa ban paso thu ye phi bagata ka kantin ka bau jisu ong ka jingsuk ngal ino api ka bamun bagata ka jingsuk ka bau jisu la ino ula ai no ngi kan yai ne sa bat ngi junom la junom henre ka ne ka jingsuk ka bau jisu ai ngi ka la bandu no lach no satang lada ngi le pop ban ngi le persya ya ka mon ko jong ublai lada ngi le biang ya ka pop ka bangi ju le mensiwa kumta ngindu no ya ka ne ka jingsu ko jong ublai padahal ka ne ka por para lok ba ye nga kwa ya ka ban kentu ya pi to ngin le bat pendep ya ka ta ka hok ka balong kat kum ka mon ba ka tin ka jong ublai bala ngi pendep si shay ta ka hok ngila ban yo ya kata jing suk ke jong ublai wala da shibun ki jing kendu ki jing ki jing sya pencitom ki ngimat ha ke jing im jongi hende ka jing suk ke bau ji su nai kan long junom la junom la dangin yai ne ban ngej ba ban yai ha ke lenti ka mon ko jong u to blen ko khu pi leng ba kan da ke jing kai ka baleng kot to ngin jing scam ha ka clean ka jong ublai to ngan duai na ka por atra jisu blai ba kodor ngawana kamat jong me ha ka na ka por na ka benta kine baro ke bas ngap baca skor ka clean ka jong me ablai jong atu ai ki ka bor ba kata ka jingla ki bakin sou thu bakin le bakin ko ngu shisha ya ka kat kum ka clean ka jong me try bakin pendep ya ka ka hok kapadai kat kum ka mon ka jong me try khnam bakin yo long shisha kita ki senran ki bajanai ki jong me try bakin yai ne da bakut try bakin im shisha ka kum ka mon ka jong me menyalam ya ki ban ai ki ka bor try bakin pendep ya kata ka hok kapadai ka kum ka mon ka jong me da ka bor men sim ko jong me try ngan duai ngapan hagar tengu ji subhana nasaret amen par amen to blen ko ya pi baro